Ïathuh kloi kein, kynsai kumno. Ïathuh kloi, khlaiñ khlaiñ ruh mynne te mo. Khlaiñ bad nu kynsai ruh mynne la. PS kynsai, PS kynsai. Kumne. Wan une dei. 46 level le bhai le. Naduh mynne u khlaiñ nga ïa comment te le la palat jingkhlaiñ une le. Chol le. Ther te kawang question. Kawang question. Une khlaiñ palat. Khlaiñ palat. Kawang question, une khlaiñ palat. Kawang eh mo question mo. Une naduh mynne khlaiñ palat te le. Kawang eh beit, kawang eh beit. Kawang eh beit question une. Wat ju map tang kane le. Ai da ka zero le. Okay. Ngin peit gameplay dos mo. Kynsai bang la phi boss. Hot. Ngin peit dos mo. Naduh mynne khlaiñ na comment te le i ma le nga le. Ai i ma le. Chol peit kai mo. Peit kai dos mo. Peit kai mo dos mo. Ther tnga question ta. Ther tnga sala. Ai da ka zero le. Ai da ka zero le question le. Okay. Okay, la slem ne boss. Oh, la slem kine la live kine ngi slem mo. Are duna ka le 80 like em peit are nongpeit peit 85 na le. How come? Come on guys, ai lem ste like phi kham nap dukat no le. Ka like ki ba ïoh ei ruh phi kham nap se. Het sala. Da phim stal peit sien mo shai tang shi like ruh sa phet na sien mo ne la. At least ai ka like mo khyndiat. Auto dei kynsai ba sa sha khlaw boss. Oh, dei sha khlaw. So dei kynsai khlaw. Oh. Okay, nice oh. Kawang, oh, le beta le. Ai da ka lol le Gushon, ai da ka lol. Gushon ai da ka lol tok le. Utu khlaiñ palat le. Utu kynsai utu khlaiñ palat. Ai da ka lol. Ai da ka lol. Ai da ka lol si Gushon bhai utu tok tok le. U khlaiñ palat naduh mynne comment te le. Ai da ka lol mo. Utu kynsai utu na khmat em, u khlaiñ naduh mynne stream te le le i ma le. Ai da ka lol teng teng la. Ïa kitu jait khlaiñ tu la. Hat sala mo. Hat sala la. Okay. Let's go guys, come on. Lama da jai. Kumno boss, jai nang re ne. Ïoh hi brim ïoh. Am sa ïa post dup kane mo. Am sa ïa post dup kane. Kawang teng eh Gushon tu. Pynbam zero sendon la. Hat sala le. Tai i tai. Kawang. Kawang, ai da ka zero. Ai da ka zero le. Ai da ka zero tu le. Naduh mynne tu le nga isap sa nga le comment khlaiñ khlaiñ le mynne le. Tang ba khlaiñ sila ka comment le. Are! Are bhai, la come back li. La come back li. Ai, bhai, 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 bhai. अरे भाई, ये क्या हुआ? Shi round dos mo. Ïa nga boss. Nga kwah kynduh bad kiba pro te. Oh, das mo. Okay, sa kynduh te. Lama dei, lama dei, lama dei. Brothers, me first, I see your live stream, but don't play the game. Oh, das mo. Up the board. I think that's very good le. Ai, good. Ai da ka lol le nga phi. Ai da ka lol nga. Ai da ka lol le. Utu khlaiñ palat le. Utu khlaiñ palat utu le. Ai da ka lol le. Wa le. Ai da ka lol le. Kawang da ka lol ire, sei mut ïa phi kumto. Sei mut kum da ki shotgun te le. Okay, nice. Gushon, mano bym lah Gushon le? Gushon un lah, nga tip uta. Nga la tip lypa ba Gushon un lah mo. Balei ym lah le? Okay. Are. Are, nice. Come on, Gushon bhai, come on. Ther teng eh Gushon tu, come on. Ther teng eh, ther teng eh tu sala le. Ther teng eh tu sala. Hat sala, shano. Le beta, lol dikha. Ai lol, ai lol, ai lol. Le. Le, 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 le bhai le. Le bhai, dang mlien, dang mlien kynsai, dang mlien. Kynsai khlaw sala. Kane dei kynsai khlaw kane. Utu kynsai khlaw, hoi. U dei kynsai khlaw kane une. Khlaiñ palat te mynne mynne le. Nga ai te sai shi game. Ïa kiba khlaiñ em dei pha kawang. Ot sala, ai da, ai da ka khlaiñ, da ka khlaiñ, da ka khlaiñ te le. Mo dos mo, dei re. Nga kwah leh kai bad uto kein. Oh, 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 das mo. Okay, nice, us bhai, come on, lapan bhai, come on. Da ka dos Gushon dei. Da ka Gushon, kawang bidos. Kan Kynsai te legend de bro. Nta mo. Em, la bam zero Kynsai. Kynsai dang da bam zero mynnin sngi. Mynnin shi sngi. Ore. Bhai sahab. Bhai, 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 bhai. Are bhai. Are bhai, da ka done mo. Da ka ji to. To. La jwat de Gushon, la jwat de. La jwat Gushon de. Okay, nice. Kham i bang leh kai san hi kini tas mo. Okay, nice. Ngar kwah leh kai ni boss. Aja Sale. Ye Aja Sale kan, eh? Ka dei phi boss. Kynsai khlaw, hoi. Tang rau ni, Kynsai khlaw ni. Okay, nice, oh. Lama dei bai dei. La pynma la Kynsai Khlaw, la pynma la. Une dei Kynsai Khlaw. Okay, nice one, Kynsai Khlaw, bai ki man, sa bai ki man. Kynsai Khlaw bai, la ma dei. Okay, nice one. Are. Oh. Le bai le. Le bai le. Kynsai Khlaw ta lim bai. Alim Kynsai Khlaw. La lim bai. Kata dang khlaiñ I1S2 hana le, kum ïa u Gushan hana le. Mynne ong u Kynsai Khlaw em u khlaiñ ïa u Gushan u ong hana. I1VS2 hana le. Ai arngut ki Gushan hana marwei u Kynsai Khlaw hana le. Mynta tang marwei ruh ym lah te le. Tang para marwei ruh ym lah ngai kom. Kynsai Khlaw kan, dien mena. Okay, nice one Gushan bai kumon la 38 te Gushan mynta. Teka dei. Teka sala le, teka sala le. Best bro dien bor. Okay, thank you very much. Te ai mesti lagi the best mynta te. Duna lagi hakan le. Okay, nice. Okay. Are, nice. Come on, guys. Are, bhai, nice. Come on. Okay. USP le, on scared le. Oh, da USP le. Kya one tap USP le. Okay, nice one. Okay. Are, nice. Dari kutu sa chikim ai bet nga ke jam. Dekat ni kan ai password dekat ni. Dia di. Okay, nice one. Okay, nice. Are, kawang no Gushan, kawang no Gushan bhai. Ai tengah no sedos, ai tengah no se wa dos, wat ju map se dos, wat ju ai di. Ai tengah no shotgun se, nice USP, penim no dera kala, bang nyes bang no Gushan. Si ai lat sedos se, lat sedos, okay. Oh, le. Kynsai Khlaw la lim dos mo. Oh, Kynsai Khlaw la lim, Kynsai Khlaw te. Nga la ong te Kynsai Khlaw, wat ju khlaiñ tang ka skin. Ta la ïoh mat sa sutu. Kynsai Khlaw sala. Sa Khlaw. Kino le ni Kynsai Khlaw la. To, to, nga password mo ready mo. Ready guys, ready guys, ready. Password long. Password dei 78 mo, 78 dei password.